Agadi menyap tu kabian namar ngati kena pengenyam balok kenrat. Jong se ke jong MP ke jong kan long tak ba san snem ne tip ke partai ke bam don ke patap ke jing bam tikna jong se ke jong MP ke jong kan long tak ba san snem ne tip ke partai ke bam don ke patap ke jing bam tikna uta ba po kam khaw bani ke besaba te dang don long sun pala panyu trai jong ba jong pi dang don em don abang sab dia ke jing siu ke jong pi kalau pipi yok manu benai, asus ay asus sangsat. Pipi mo yung snow, ya kasi seal tulop ya kena ikai. Kalau po haru kata-kata, nanti pipi ka pat kan seal. Ka jing yap yo banget, kalau ka jing kemen, te kumlo nganum kemen habi mei bat ilok jonga, kilong ki bala mat you try. Manta kila lat na gani ka jing kordet, ka jing ban jonga jing shitam. Ngelong nom job hada kerteng ka jong try jisu. Bat day nomor kata-kata. Na po samlaki kat jing yap kalong kat jing kemen habangi don you try. Kadi kejela kabak kut haka jing klang smosi haka tagari kabak paho haka ri kabak blewak kerku merengi lompat karbi ka makardo Kat bangadang ring mensim agni ke selakando ngan sakhi ngan sakri ilau jong ukenrat. Language is one of the important elements. For many years we've been demanding for the inclusion of the Khasi language in the 8th schedule. Don long sun pala panyu trai jong ba jong pi dan don em don uta bapa ula tadong yo setan ika papa jaga jing yap Namar yang aban im kalau mukhes bat ban yap kalong kajimentai. ladang ni long sisa kita kiba yang dan bantau trai kiblar ri ya ka buram ka jong trai uplay wong kumno kitab Deuteronomy dan ang kabar plan ni kuni dekat peningkom dekat sah nan ker khu ya me kat ka ba kti jong me kta an ker khu ka langkha jong me ka bri ka jong me ki jingri jong me om ka ktin ka jong blai Ni so sorong ni laga jong ka jing em shina. Kongin le nang ni sakma. Dagam ni kari ka ba iet ka jong. Lagadi menyap tu kabian namar ngati kena pengenyam balok kenrat. ja ayu ya ka jala jong khom pom not ha ka jala jong ka dau ka ba pangila tnai ka ki problem ki jong ka ktin ka jong blai Agar kari kabam don jing pang jing shutam don jing yap don jing yam don jing sosi bagi umat utrai unyat